Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaken hun ya lek kai siat khanam ka jilla kalalong balapan kre banda jasumenta shaka 40 NTPC Senior National Archery Championship kabanlong Jamshedpur Jharkhand nadu kashi tarik hadu shipau tarik ubnai risau menta usnem. Hashwa bakan ika kenhuan kan mi nakanong ba na kalyang ka Meghalaya Archery Association kala pelat iki kerteng jongki arphongut kinong yelek kai ki banda jasumenta shaka tega jingya kom. Hako compound gidan saungut kinong set khnam ki bakan thobi upher miki Salehe Leonardo Lengdo ulum lang nongrom bat Sumit Kumar Chaudhary. Ha karikov kidan prangut kinong siat ke bakan thobi udionik Edi Marang Mukesh Tamang Kalari Lang Lengdo Ernest Saibor Lengdo kanagi bancarai khonghan Afrika HE Garcia Susngi piban pediang hun pathau bat kadamanda shisha pasi. Ha ka Indian round kidan prangut kinong siat khnam ki bakan thobi umman chua perbon Kithart Gurung Marshall Paryong Uraju Kumar Rai ka Adorable Wanyang ka Dafinia Merbo Songkhya Shisha Kharpan bat ka Janai Len Kharpan. Ha ka bedai bat ka ni ka jingpan kre na ka liang ka coach jong ka tanat yalek kai ka Sarkar Jilla ka kong bansara lendhar kalapan pau ya ka jingkmen ban yo biang ya kom ka ni kalat ban le jasumenta Shabar Jilla hadien ka tu ka ni banai bagi khna kem shimla yo shu kalat na ka daw ka jingwan ni shop ka klam covid khat khandai. Na kalian jonga kan ka coach ya la prepare kan ka 40 NTPC Senior National ka bandong hapo Jamshedpur na dok tarik sport tarik upanai Oktober ar haja Oktober shua bangin pelong yakan ka senior selection trial ru shua ka to na dok tarik upanai August ngla don kan ka ladon ka practice kini khna ila stang shua ki by physical endurance ki ba dan expert apa jong kilo India Mr. Deka tinggal don ka kambat tu tinggal sedang nado apply tarik hiu August takut hadu san tarik kita kasan sini don ka kambat te namar ba apply hi have happening dengan ka pandemic mo kan ka klam tapi khna ru ki labun sheshong yen ki dan jaka watang ki practice ru kamtang kum ta archery dan kam karin ham terang 100 meters te dan ki yen ki bakim dan watang short distance in practice ru te lingba kan ka jingwan dong de ka bat mangalai kendo u nya keren bang nya kumno ben develop ya ka strength and conditioning ya kini kena hadir kan ka lockdown mo te hadir nang to pada mas ndab ya ka strength conditioning program to hi haka santarik mo bana September ngilakut te hadir ka to pada mas ndab ya ka to khasan singe ka ngila continue pada ya kan ka bang instrument shooting mane yang ki basic asam yang ke kumno ban develop ki basic kumno ban ngile mental training kanang bagi kena tungi ka ajati ka game of technique and full of concentration tingi dan kam hai ka mental training tu te wada padeng kini ka khalam kat kani tu mashu guide kena ba ka WhatsApp la create ka group ki kena ba khai kanang bakin sokro ki exercise ki ban le hayeng bat kum ki mental training ayu ki ban le ngala guide de ki kum kata ka coach mu ka de ka duty ka janga ban pinya ki kena
Di hadian ladam nak tu belasang practice. Ting yo kan dia notification apa ka All India Archery Federation. Bahkan dan kan ke senior national kaman long hane ko Jamshedpur na dus tarik pada Agast ada sport tarik. Di mas ni ka tu ting haba khana rik practice ban ngala shipna tam ting ibu selection trial khabai tarik 5 September. Di nengi abu ya kan selection trial ting jet nang tu ambang shu jet limber kum tu khana dengi da khad selection trial katarung ni ki dan ki bawan apa nang style mau korwan ki jong kilo India ki dan khana arngot ki bawan. Di hadiah nang tu jet naki top 4 Indian round men and women nang ta top 4 jong ki men compound team ama women ngim dan compound team and karika pare ngi dan 4 men and 4 women. Di full team ngila dan bagi coaches ki bandai dulu ngilaya ada bannya decide ke Indian round di alam sagunin bana posai ke compound di alam jai thapa udah ex serviceman apa GTC di coach nanti dia karika team menyala mana pansaran dah de ngi kermen nga ka jingpai ka jonga hi hadian bakat lu mo na kam yo chuban practice nga pe jisha mas ndep kan ka olympic hi nga pe na ki dan ha ka to interest ki kwa bi wan chamadan mo man practice namar ba ka we ka interest hi nei ka de nang ba kini olympic bala da man ha kan ni ka Tokyo olympic nga pe ki na jong iru ani ki la dong team kim salya se ba bar putin spend ya ke pisau kin thiet hi kitiar alai ngut khna yu pun bi thiet kitiar la jong ki bosong dor hado lai phnyo haja tang we ro shi darjan namar ki khna pade long kupta mo ki kwa bakin ki kwa na mangim don lan ni ru kong ke equipment jong yeri ka ba ki lak sudah ti khna bon ki simdak dakalon bagi thiet kitiar ro habang ngaru ngapai tong ka kota ka coach mo ngadan pala kamen sia menyarap hande kala do ngam da yob ha and plus kata kamadan ro ngim dan madan la jong kan haba yo ngasyu pensiat mentahan plus kata ru kumhani apa pulo kamadan kan dan makana khandet ru kibun ki shwa kan ni selection trial ni hadir mela adap kan ni ru kibun ki jike ki banga ngaya lenti manga kum ka coach singkat ki khana jong aru mengim yo ban continue kata ka practice ka jong itu te ki dan ke ka banga kwa hina kalyang jong mo kata sne mela dan hang ni apa ka department nakwa kan long baka government kampit kamde ki man petang ya ka we ka discipline le pe ken kum ka archery li ka de ka we na ka discipline ka ba ngila man long man perkhat ngai na marba ka medal su pedro ngila ngi dan ka ho mo na benta gini khna la dangi yo full support equipment ka ground yo ka babiang tengah tharangi do na kalyang ka jong ngim bangin dan khna ban mi for the olympic kan na mar ko mangai I mentaru na kalyang jong ka men's team rika tengah dan ka chance mo at least hado pagin yo ban qualify ka elimination round ro kadan ka hope na kalyang jong ha tingini kan thai arngot kadan ya ficha idan amar ngapai ji khna ru ide ba na adu man try lawan training ban nga te kadran kata kum ka coach mangai I kata ka perspective I ba nga kwa ban mi hado 2024 olympic ade ka main focus ka jonga I mo amar hiya physics technique biang and dan kamtang ban kum do bang nanga ka coach ban I ru nya try lang mangin jok ka ni ka thong namar ba kum ka coach tanga kwa sha man proof ka we ka singi ba mi star nga ti jonga